Parolog bait hagani ka por ngawan sipi ban ai hagani ka kubor Good Friday hagani ka sngi ringkat ka jing duai bangin nang yo ya ka bor ka batmai bangin nang im bat bangin nang ya seprang haga jing im ka jongi bat bangin nang la bani khun bani ksaj haga jing im ka ba man la ka sngi kat bangin nang ring bat nginang penhiar mensim hagani ka perthai Bat shua bangin ya chakmat nga shukwa ban puli sidakot hagani ka por naga gospel kat kumu Yohanes ka lenong ka bakat wei ka dakot ka ba sanpo ki kintin ki ba ongkum ni ka long ka ba mentoy ba wei u briu un yap naga benta ki pajba shisha arajar snem min shua haga ba kum kani ka por u Jesus Christ u bolong u nong penim jongan ni ka perthai ula yap halor ka ding pna naga benta ki khon benriu hasatlak kani ka perthai ula yap naga benta jonga bat jongpi kaladan ka wei ka jingi thu khana bahaga snem khat khandai spa Sanpo ar. Reverend John Moore, ubadai pastor jong Balang Baptist, hakaway kakat ling duriaw, kabadan a Glasgow a Scotland. Uni pastor, ulalet banjungo yaway samla ubabla, hagata kakat ling duriaw, hagata kasnong. Ulalet banjungo yaw niu samla ubadan hapadeng ke jing sitom ke bajur bau tiak pang ha hospital. Baru niu pastor bau syong hasenda jong ke jing tiak pang jong niu samla. Ula yo bania selok badu. Bada ke por ke bau selok ula peni hu ya ke kot lingkedop. Ke bala tho syapang ke jing yai lenti ke jong pilgrim. Bad ula peni ru ya ke dur ke jong tau pilgrim. Bau kit ya ke jingkit ke bakia ha ke met ke jong. Bat ukit ya ka tat hadu bau nalet ban IT ya kata ke jingkit ke bakia hau nong pen emu jong u Jesus Christ. Bat ha kata ke jingi selok uniu pastor ula ong yu tau samla. Baka ke bau ni unong yai pilgrim ukit. Kadai ke bamangi ki briu ngi kit ye gi jinge ye gi jingpang ye gi jing sitom ye gi jing jinjar ga jingim ga jongi ga baman ga sing bar ulai thu shapang yeladiru ba kumnu kit ye gi jinge ha ga jingim tat hadu bau let ban IT ye kita gi jinge ga jungu ha ga ding pna ga badon ha Calvary baru pastor ula keli atau samla ko samla hatu mapiru pikit ye ki jing ha ga jing im ga jong pi tau pastor o tau samla ula ko ngo ga kli wong ho oi pastor ngaru nga kit ye ki jing ha ga jing im ga jong bat ha ga ta ga jing selok u Reverend John Moore ula yo lat ban ya lam lenti bat ban kedo yo ni samla sya ka ding pna ka badon ha Calvary nrega ba kham sung tanat susu kolong bau Reverend John Moore hadin ke jingnya selok ke ba jeliu bau nu samla ula thau ya ke wei ke jingruai ke ba paunam ke jong ke ba kerteng burdens are lifted at Calvary ya ki jing baro laweng haga dingpna halo lom Calvary hagini ki khendiat sngi ngalayo lat bania kren bar uwei nagi parlok ki bajan ki jonga i Reverend Moody Alan Wood Linkoy but hakata ga jinge kren ngilai kan mau sapang ki por ki bala lej no men bangi nang don ha school ha sinat English school but ila pen kan mau yanga bakat nu ka mensim ka jongi ka kende ka kyu but ka donot ka umlin Hagapor by Miss Eileen Pariat. Inongtem piano jong ka school ka jong ka Sinat English School. Item ya ka jingwai burdens
are lifted at Calvary. Haman bangin long ya ka jing duai step haswa. Bangin rung. Seki kamera kelas ki jongi. Ngikan mau i ya ka tu ka jing ruai. Bat kani ka jing ruai. Ka deiru ka ba ngapusan kerpang hagani ka Good Friday. Jong kani ka senam arajar arpuar. Hoy ka jing yesem ka jong Reverend John Moore bat uni usamla kadai ka jing yesem ka ba marmet ka ba markmat ka jongki Henry ki paralog ba i ka ding pna halo lom Calvary kamdei tang nagabanta uwei ubriu simet lani nagabanta ka wei ka briu simet ka jing sa sitom bat ka jing yap ka jong Jesus Christ halo ka ding pna lo lom Calvary kamdei tang nagamanta uwei lani ka wei ka brio Henry u Jisu la sha sitom bat ula yap halo ka ding pna nagamanta ka imlang ka salang nagamanta ki nong song snong nagamanta ki kon benrio has setlak ka purthai ka jing yap ka jong Jesus Christ halo lom Calvary kamkut tang haki kenro tang haki sau kenro jong ka wei ka long yeng kamkut tang haga jing im ka jong wei brio ni ka wei ka brio Henry ka jing ya lenti ka jong Jesus Christ haga ni ka perthai nado bau sedang ban yalap ya ka kubor ka babha hadu ba unda poi ban ba ya ka ding pna hau lom Calvary lenter lenti ukit uba ya ka jing e jong ki riu kan thei ukit uba ya ka jing linyar jong ki khon swet ki khon rangli ukit uba ya ka jing ot ya ka jing yam jong ki baduk ki batngan ukit uba ya ka jing ling a ya ka jing pisa ya ka jing khuslai jong ki ba pang ki ba sitom ukit uba ya ka jingkit ka jonga ka jongpi ya ka jingkit jong ka imlang ka salang ka jonga ka jongpi abangi puli ya ki sautli ki gospel na ka tin ka jong blai na ka bible kini ki yathu khana yangi sapang ki kamba ki ba krau ki bau Jisu la le men bau dang dan na ka perthai bat kini ki kamba ki shat phalang ya ga jinglong ya ga jingman jong ga imlang ga salang ha ga to ga juk ga bau Jisu im u Jisu upen kho ye gi ba pangyang tho ni upen khia upen ya ye gi ba pangyap silyang gi ba deko upen pet ye gi khmat jong gi mamat la bat kini ki kamba ki jong Jisu ki thu yengi ba ha ga por ga jong Jisu ki ba bun ba ki breu kimla ban yo ya ka koi ka khia bat ka sumar pang ka ba biang na ga benta jongki haki gospel la ya thu ru yangi bau Jisu ubasa ye ki san hajar mut ki briu ki batngan ki briu ki baduk ki ba kerdu ki bamdan wa tang ka bam bakin bam chi sin chi singi haga jingim ga jongki bau Jisu le ye ka kamba na ga benta jongki bat ka ba kham sultanat kalong baki kamba ki bau Jisu le ki mi na ka mensim jong ka jing sngolam bat ka jing tiplam u Jisu yang banyada na ka benta ka tu ka nong Samaria ka bala jan sha lentem mau haki rangba jiu mangi de ban tip ya ka ni ka jing si sha bau Jisu im ha ka por haga imlang ka salang haga baki briu ki kenpo bha ya ki kenthei bad ya kata ngim phla wat haga ni ka spa snem ka ba arpu weiru ka imlang ka salang kadang kenpo ya ki kenthei Henry ka khubor Good Friday ka pin kan mau yangi baga don ka jinkerman hau Jesus Christ ka don ka jinkerman haga ding pna halo lom Calvary
Bat haga ding pna ha lo lom Calvary la wenglut ye ki jingkit ki bakhya ki jong haga jing im ga jong. U Jesus Christ u balayap alo ga ding pna ha Calvary. U shem bat u nget baka kam ga ba kongsan ba un le aga jing im ga jong u ka long ban pen tengen ye ki brio ban weng ye ki jing e ki jong ki ka kam ga ba kongsan ga ba u dei ban le aga jing im ga jong u ka long ban ai pat haki ye ga jing im ga ba thmai ban ai bor biang ye ki bakila ban im hapdeng ka jing sha nyoben hapdeng ka jing sha kentat hapdeng ki jing pang bat ki jing sitam u jisu don por ban yelen themau u jisu don por ban penrem yano henrei kata kamut bau jisu pediang ye ki kam runar bat ye ki kam bamman em bat kawi ka nuksa ka bakraw ka bangila ban ai ha ka bai dei ba kata kalong bau jisu haswa bau net ban bam ja bat usak hayas ula kli ya usak hayas ula hukum ya usak hayas wong ko sakayas lada dan kanu ba mela simtam na ka khajna ba me krong na ki brio ka ba mut lada mela bamsap kele pen pai shwa ye kata kele pen ko shwa ye kata bat ngin saya bam jamit ringkat bat me bat ngan pen kut daki kentin ki jong jisui bau ong to wan pi hanga baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jingkit dengan penjam ye pi kumta gi parolok burdens are lifted at Calvary ye ki jinge ye ki jingkit ki ba khia ki jonga gi jong pi la weng ha ka ding phna halo lum Calvary amen.